juru keblong peaceful. Kaseng United Democratic Party kala penlong ya kejing ya pajba mentah kesngi ban kershan ya ikertong jongka i kong naphi shisha marwen na umroi constituency haboy rembong. Haba ajing kran ha kani kejing yalang u working president kaseng UDP ba Paul Lingdo ula kentu ya ki pajba ko umroi constituency ban kershan ya ikertong kaseng UDP i kong naphi shisha marwen ha kaba ula penpau ya kejing tebet bat ya kasap nong yalam jong i. Ula banjuru baka seng kala le bun ki aka naka benta ka bha kamiat jong ka jilla kuntup ru ban khang no ya ka jingpunan kam ya ki plastik ban yada ya ka memariang ban lam khmat ha ka ban wanra biang ya santali ki snong red hapo ka jingpet jingkmi ka KHADC na lor ki we ki kam. Lama ai ka jingjok jadi ban haban yang terakhir kan ngan pentina baka jingkersan jongki yai kadang dei tani i kandai kamtam rugi ke parti ke jongi bajana kumundong elam ubah khmat jongli seng kani dei kesamna kaba latre ship haba nak benda ke United Democratic Party dan benda ngajing wan pai jonga kumu MLA Chaga Assembly na West Shillong constituency